Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ban tynrong lem ïa ka jingkit kaba khia jong ka sorkar jylla kaba dang ïakhun thma pyrshah ïa ka jingpang coronavirus, ha ka 8 tarik u Jymmang 2020, ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi ka la leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban aiti ïa ka song pisa kaba 1 lak tyngka sha ka Chief Minister's Relief Fund. Kat haduh mynta ka sorkar jylla ka la ïoh pdiang kumba 8 klur tam ka pisa na ki kynhun bapher bapher jong ka jylla kiba la noh synñiang sha ka Chief Minister's Relief Fund na ka bynta ban ïarap ïa ka sorkar ha kaban pyndonkam ïa kane ka pisa na ka bynta ka jinglut jingsep ha kaba ïadei bad ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingpang coronavirus. Na ka liang jong u Myntri Rangbah u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh halor kane ka jingwan ai jingïarap jong kane ka kynhun kaba la mih shakhmat ban ïatreilang bad ka sorkar na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah nongshong shnong. Ngi na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District, hadien ba ngi la ïakynduh kyrkieh ha kine khyndiat sngi ha ka jingïalam jong i Bah Rocky Kylla kum u chairman, nangta i Bah B B Makdoh kum u vice chairman, nangta i finance secretary bad ki office bearer baroh, ngi la decide ba kat kaba ngi don ka fund, hadien ba ngi la ïohi ba u Chief Minister u la shim khia kumno ban thaw ki lad lynti ban ïarap ïa paidbah hapdeng jong kane ka jingma jong kane ka jingsaphriang ka jingpang hapoh ka state ka jong ngi, kane ka coronavirus. Te na ka liang jong ngi, ngi la buh appointment ban ïakynduh kyrpang ïa u Chief Minister, ma i kloi lan i la pdiang bad ngi la ïoh ban ïakynduh bad u, bad ngi la submit ïa ka contribution na ka liang ka seng ka jong ngi, Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District, 1 lak tyngka. Bad ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ka jingtrei shitom jong u Chief Minister bad kumjuh ruh ha ki sngi kiba dang wan na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong na Ri Bhoi, ngi ai ka jingïatreilang ha kino kino ki jingdonkam jong sorkar na ka bynta ka jingdonkam jong paidbah. Te kumba la kren da i secretary jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong, te nga ruh nga pynskhem ïa kata hi. Ym don hi na kiwei pat ki lad ki lynti ban ïakren. Te ngi ai khublei ïa ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Conrad. Te ngi kitbok kitrwiang lyngba kine ki jingeh kiba ngi mad baroh, khamtam ïa paidbah jong ka dong Ri Bhoi jong ngi. Te ngi kyrmen skhem ba lyngba ine i jingïarap i barit jong ngi kan wanrah ka jingmyntoi ïa ki babun balang hapoh, paidbah babun balang jong ka Bri u Hynñiewtrep, khamtam na ka Ri Bhoi jong ngi. Na ka fund ngi sei khyndiat bad ngi ïalum para member na ka bynta ka jingdonkam kum ka nuksa ban pynpaw sha baroh ki rangbah shnong ba ngi don ka jingkitkhlieh ym tang ha ki shnong lajong, hynrei na ka bynta ka imlang sahlang ka district baroh kawei bad kumjuh ruh ka jingshim jingeh jong ka state bad ngi shim ruh ka kabu ban pynsngew ba ngin ym ïoh lad than ban ïakynduh halor ka jingïapyrkhing ka leit ka wan, ngi tieng ïa jingsaphriang jong ka jingpang, ngi shim kane ka kabu ban pynpaw lang ha ki rangbah shnong baroh ka jingsngewnguh ïa ki rangbah shnong kiba trei shitom kumno ban pyrkhing ïa ka leit ka wan kiba wan khamtam na shabar ban lait ïa kane ka jingpang. Te kat kaba ngi don la ka bor ngi ïa sei, ngi ïa pynbeit ryngkat bad ka fund ba don khyndiat khynsoit ngi ai sha Chief Minister Relief Fund. Hadien ba ngi la ïoh ka jingïasyllok ba shai bha halor ka jingshim jingeh jong ki rangbah shnong, ki dorbar shnong bapher bapher halor ka jingpynïaid kumno ban pyntyllun stet ïa ki lad jingïarap bapher bapher, ngi shim ruh ka kabu kane ka por ban appeal sha baroh ki rangbah shnong, ki dorbar shnong ba kin nang ïa shim khia kumjuh ban tyngkai ïa kane ka social distance, ban pynïaid beit ha ki shnong ki thaw, nangta ban ïa peit ruh ïa ka jingkiew jingpynheh dor ïa ki mar ki mata, khamtam ki mar bam mar dih, bad kumjuh ruh ka jingïaphyllangkir na ka bynta ba ki briew ba nabar hi khlem da tip ka dorbar shnong, khlem da tip hi bor pynïaid jong ka aiñ, kim dei ban shu rung kulmar khnang ba ngi lah shisha ban ïada ïa une u khñiang jingpang ba lah ban pur stet. Kane ka dei ka khubor kaba ngi kwah ba baroh ki rangbah shnong kin ïa shim khia ha la ki jong ki jong ki shnong, bad lada don kano kano ka jingeh jong ki, ka jingïadei bad ka jingpyntylun ki development scheme ba sorkar ka la leh ruh, ki wan ha ka lynti kaba beit ban ïakynduh bad ki nongpynïaid jong ka bor jong ka district, bad kumjuh ruh na ka liang ka Synjuk ngi kloi ban approach, ban pynsngew sha ka district level, ban wad sha ka level Chief Minister ruh na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah nongshong shnong kawei pa kawei ka shnong.